naga bandaki kampan roy jongka maurang keneng konstituensi uba penyat sings MLA bat MDC unyale shitom ban wanra hakaleng kishnong kitau jongka maurang keneng berok kawai lapan sengo utai UMLA hakilat patai kubor utai UMLA MDC maurang keneng konstituensi katong jong hapedeng kashis nem tam kalong kumno ban budin yakas kim badangsa kermen kanlong ka jingkerku yaki pajba berok kawai kakam kaba udai bantrai ha ipor balengkot kadai na it sherwat syamau pedang kabadang pentrai menta kum ka surok new shilong kabaniasno bat ka shilong bypass umroy kakam penroy ha maurung keneng konstituensi kibarangsa kalong kum ka umbam umdi kabawan na ka skim sorkar pedang lengba ka jal jiwa mission ka koj ka khia bat ka rep karyang ya kaba ka maurung keneng konstituensi kadang bun ki nong rep pensngo uba penyat singsim nakaliang jungi kum MLA jongka khalai marketing constituency te asoban aku lay kipa iba la jet ban penjob ingi bangin longkumu nomi kmat jongki nakani ka than nakani constituency hakani hishiteng samoy te hakabide bat ki kam ki jam jongka constituency habide bat ki development kiba ila cue kran na kapor na du kapor ba nidang sedang ban mi kumto ban panjing shan pai ba te katu kan ni kimat kiba kongsan kiba ni ju plit jumur kawai kamat kawai de baka koi kakya kawai de baka koi kakya nakaliang jungi na pensmo ba habangi pai habide begini ki government healthcare center ladan kamban penbah lani ban improve lani ladi ban kentiu kodan ban upgrade iki ba ladan kenang ban la ban aji syakri khambah shu iki pai ba te komuchuan kusa ka mon keneng PHC ka cover bon bha ki shnong te kabidi khani ka PHC ka de ka PHC ka belong busy babun kambha te nakaliang juni la penslo ya ka sarkar ban create te nakaliang ka government kala shim initiative ila de bu monong rim la de train ikayeng joka CHC pat minta sa stang ban shift lani ban inaugurate ikani te ngaso ban ai kuble ya ka government beri kani ka ba pat hagbide ba kini ka PHC hasorang kham kani ka ba nila ju kran na ka portion pot ka kinoi lapshno te kani ru community ba news nam in la ben penurlong lada ka mangtingka jong sarkar jila ka biang te akabidi kiwei pat ki government healthcare center kum ki sub center hamolen rei hakut bat haten ring yakini la de sanction na ka sarkar arpho lak kawei ka health sub center but yakani mentala khot tenda ban sedang train no te ngaso ban ai khublei government bala shimkya halbidi kani jimun snow jumi wat ai por ba lingkot yakini ki jing jing ki ba ki bai kendu ringkat nakamenta kani ka kot ka khya te ka ba arpat constituency jumi ka de ka ba bon ba ki wa ki ba khoi kum ka wa umngot ka wa umken ka wa ummir te ngi kermen ba ngin la bantap lani ban yo eka umba mundi ki ba no shno ni kini ki wa ba kham he te rei mentar na ki bai pa ki sos na ki umpo leo na ki telong ki ba mi na ki mau ni ki lom yakini la persyang ban identify la ne ban itu ikitu ki jaka bat nakaliang ka PHE department hapo ka health division la de ban survey la de ban bo scheme iki bo teliki shnong habide ko di te dang shen ru ni la yo ka sanction ka ba prakulur nyo pholak e ka molen rei haka scheme joka jal jivan mission te dang shen ru lala ban pentrei ya kanika scheme jal jivan mission hapo jaroi nong hani bat mentangi la yo sai ka menriang te bat menta shen ru dang shen ru kilala ban pentrei sai ka song kham jal jivan mission bat kermen ru ngin la ban yo sai ka kamorang keneng ka baro ka estimate ka long arpo kundai kror ya ka scheme sam hapo shno marketing ba ki shno ki ba marjan te kermen ba le sikini ki shisnam ngin la ban persyangkat bala ban trei ban penjo ini ba lada
kumno ru la ngim yo lot ru le se kat ka bangi yo kala nang bha ya na kam ta constituency ku jungi te habangi phai hakabide ba karep ka kamri jingri ka ni dikawe ka mat ka bangi ple jimut nama kinok shno hate ha constituency jungi ki babun ki de ki ba rap ki badang shania ya ka yo ka kot ka joki ha karep ba kari jingri te ya ka ni ru koman shpun ken mau ni la li bu yo mau nong rem menshimsnam but lingkat ber i simbut menteri dang ba i subpresident song kawai na kamta ka ban upgrade ya ka Stockman Center joka veterinary hason kham shaka veterinary dispensary hason kham khnang ba la da don ka dispensary hason kham la ban don ki la jingerap nam ta ki nongri jingri ha chaka bakin wan sha socialong dan ni ban lech kui ba chaka ban yo jing sumari ki jingri juki retang hasnong la jong ki la yo te kan ni ka mentaru la dep sanction naka nabar but lakhot ya katanda but shen hin sa pentre no ekani to balong shiklur san phulak tam le ni duna te pat kumju ru nakamta ka mor keneng ka bani dang ap ya sanction minta ka ban yo te habide kaniru ka ban penhe ekani ka pigri farm hapo mor keneng te pat habide ka rap ni ju kran na ka posh ya i minister agriculture ba kumno ban yo ban ai kerpang ya kanika jingirap habide kinong rep neki skins go pair but minta ngaso ban ai kublei ya i chief minister jungi ibala penmi ya ka scheme naka government of Meghalaya hakabide ban ai jingirap ikituki producer group haki block level tekani rukan yarap shibun bahai kinong rep ki jungi kiba desi kiba persyang ban kentiu ya kayo kot juki hakabide baka rap karyang te bakum juru habide baka surok kalenti singkien kani ru dekawe ka ba ni kamat ka bakongsan ki bungi ju ekran posh kapor bolong thiet ba sen ta kalik kawan bat karoi kapar te habide kani ru ki babun haki project ki bangila propose nila ajimut soka bagi community bagi yo sanction bat kumju ru ki jingking ya kali ki badan kamban penyeso na kawai ka shnong sha kawai ba bansuk kan lai ka wan ban kham like traffic jam ka jing block kali kani ru ngesa yo ka tu ka ni tli ki sanction na tausnam ba pen ki men siam ingi ba ni dot kam le si kini ki local markets haki constituency te nakaliang kamor kanai ngila ya persyang banbu ikitu ka temporary wholesale market jongka marrep hang tepo stadium mor kanai ngi baka i biang te nakaliang jungi ngila ya penbaik nakaliang ka district council bat mentani la yo eka sanction ke ba new pulak bala sedang pentre kam ya kanika scheme bat shen sala pendak ni kayo bukan longka lat kamai ki nong rep dan kam shu banwan shu sor le se ki mahajan ni ki nong khayi kin don hak itu ki jaka ban pediang ni ban shim ki tu ki marep ki nong rep ki jungi te kita di ki mat ki bangi dan persyang le sidang bun ki re de sidang ini sisnam yo ngimla te re ngin le shu ki ba ki kam ki bangi dan bala ban le mentah ar kilometer bla yo sanction na kawal ban te nakaliang ka jungi la semua ban ai kuble ya government ke bala penyo ekonika sanction na kawal ban ling baka PWD department but kani ka sedang duduk ka it shirwat ka kut hadu apa mau pedang khat ar kilometer Henry ke jingdon kam le sidon kam be ban kating kho hadu ha shilong bypass kamut ding paswa le ni mau khanu te ka bede bakani ni la ajimut ya government ban nak ke bakut menta jong kani surok apa mau pedang sakumba nyo kilometer ngila de pak survey ba kan ya na po umir kan connect bi hapo mau khanu ha be de kanika two lane ta ka ik jing perkara jong pinam ta gitu ki bri wisong ha tu ki time ban ha tu la dong kami ki jing king umir ka kani kan tup langka estimate jong ka jing king saya nak liang ki try jaka ka senong ki la ai jumjum je ki jaka puta pat ka composition ka by day but no umir na mau pedang umir terter
mau syarwa syadu sya mau khanu ka kani ketika riran but kelak don lupa ka surok shno tekin bot be kini surok shno